Ki pad Riewngeit jong ka balang Catholic Nongpoh menta ka arterik naiwiang ka bade kisngi ublay kila rakhi bat Kynmaw Burom Ïaki Mynsiem Bala Khlad Noh ni ka All Souls Day da ka balik bo sintiu ringkat ki jingduai kirpang ha ulum jingtem ka balang Catholic Nongpoh Parish Nakaliang ki pad Riewngeit menta kisngi kila tuot shi ulum jingtep ringkat ki sintiu kiskun bat thangru iki mombati ban pinsha iki lum jingtem bat hani kisni kaladon ru ke jingle mas bakir pang halum jingtap balawan ban pindep de ufada rafel Risterland mayong bat hadien kani nakaliang ufada ula shimru ya kabenta ban sinret da ka kirku yikilum jingtap Ublay jungi, day ublay ubayang, ray day ublay ubaim. Ublay jungi, day ublay uba isi yangi, ray day ublay ubai yangi. Kasiti kabanang kong jong yones, kalanong kabasaw, gadkot kabapra, bat kabakan riu kaong. Ublay ulong kajingi. Ublay ulai Ïaki ni kibahaying kibahasem gijungi kibalalek hasiwa gijungi tin bang borbor gijo perenkam kelong kilayo thia how try kini kiba ngilawan banbu hangneu lum kuy lum kantang kilayo thia how try kumba gijing pulay ke badangkong naga kitab jing start mandaga sengi ka ong hangi kini hana kabanta jengi ngisngeu kumba kila du no ya ka jing im ka jengki handai ka kitab jing start pat ka ong hangi peuse kini kidon ha ka sangti ka jong ublay kidon ha ka kti ka jong ublay ada pikan mau ya ka parsia jong Lazarus pad uruspa endau rispa lo layap ulet sadujok kadba Lazarus pan endau layap ulet syabneng udon hagi sangksi jong Abraham kini kibi kibaton kijingi nginget bat nikermen bakiladon ha kikti ki jong ublay para Kristen dai ka jingi ki jong ublay ba kini kibi kibaton kijingi kilayo kiladon ha kiksangti ki jong ublay lada kamdai ka jingit ka jong ublay try kini kibiit kibaton ki jingi kinomdon ha kata ka jingit ka jingsan ka jong ublay. The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 15-90% subsidy, with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration, or contact your nearest block development officer (BDO).